Tawag ko por nga ay mo ay ko play. Te kan sim ya kaban ay ko way testimony kaban ko phanga chim ko chonga. Ya ba play lo le phla te nga sumo shibon but kuwa ba ya thu e phi ban pa le ma phi khnang ba. Hoi baro ngi mat ya ka jing lam ko bastar ko chong play ngi mat ya ka jing pan ya ko chong play ngi mat ik kamba ko chong play te ham ne ko por nga ya thu e phi ya ka e ko ba play lo le ha ka chim ko chonga. Te ka banin kong hoi phila I ba phila tip ka chiang ti ka chonga bat baro hingi para ba ngi ya ha man ki jaka ba ngi le je seng hoi ni kran ni khana bat ha bangi wan ha ni ga jaka ro ngi kan do kumne te ngi tip bat ngi kran ro shphang ki kam ki jam ga chongi te ha ni por ngani thu e phi ba shphang ka kam ba ga chiang ti ga chonga ha banga wan chane hoi dadu katu ka khandru trik ka banga trei hayo ngasmu thu ba hoi kalong ka ma ha ga chlim ba chilong ka thei ba wan trei hayo ban ya nang ne spolo tamarwei kalong ka ba smuting ba su ku yu ha ga jian ti te ngapat nga dasnya hoblei ha ga jian ti ga chonga te ngampoi perkhat ba ha ga khandru trik mo ba ngidon ka jing practice chat hane te baro hi philai practice chat nagabanta ka te ka jing seng hostel central te phi ap tang hi nga marwai te nga ngai thu khandiat ba hoi ngalo ong I try ngo ong banga hab and practice chat te penlait dai nga kham kloi te issue pen slam bai ong pen I ong todang te ya tu todang lumi ya tu te ngapat ngala shu ngap no jar te ngampoi berkhat nga sum kendit bai kong kiri iwan no ha ka tu kapor ngaro ngalas nguting ngalas sum kuyu hadu bagi te kitrai dukan ro kilas nyu la raiman pe te ngahi ngala ting ha nga ngam snu shu badai nong wei I ngala snu kum badai henmen ne kum I mei te ngala ting ngala kuyu ha te te ha ka kapor ngam trei shu ngam te shu ki jan ngam lum shu ki jan ro ila phashim no ya ka bek te yele no te nang tu hingami langami no nang tu te iwan par chagni ga jaka te na du ko tu ko por khandru tri ngam yo chaka tre shu te khan nyaw tri nga shong haying te khat thra tri pat gile sapo sa than mirang stay ngala kan mo ya ka tri menemit nga sngu yo play la pan kan mo nga bangile sa te sapo sa thay may rang stay ngidang mut balay tang hamay rang henry ngimpoy perkat phat nda ngila kan du ay tu ikong ibalay dan kam stay sa room may rang sa kakarteng sa dagas nong ka nyang riang ngatip ba pipi patip riang taga jaka te ngay kong kiri ngalay thu mati jasin iru ilongo ko poy sa katiga jaka te ngasuk men shibon ngamudul bangan yo ay na naki te ngalay lagalay no bangam yo sa katre tang ngalay lagalay no tang ban I jaka tang ba ban light mo ba gijimut ji berkhat da shong haying te shibun gijimut ji berkhat sa bangala du tre te na yingro kidon kam bisa te ngala lengo te sa ga jaka tre rongam yo shu te ngasngu par yo blay ba andang ye la tap ka du beje khandai steng ila ap ye tai kom te imwan re te natupat ngila rai ban lek phai no shing te le ram lek phai shing te na tu srong ila ki srong te ko kiri long ya ngin her bina na po le nang tu ros le rai bai ivriu te ngiya nang ta te haden nang tu pat ila kol no te itai kong ila kol te ong bala wan la pois te nganti sa ban her no shate sapo shaw te ngiru ngiya nang tu na srok hi ikedo ha shaw te nang tu ngi le te la poi halang kerding pat ngampoi perkhat ba kat beginang syong kali nga ngadang pele simut hakakam sunga ba kumnongan yo ikam menteri te apoy berkhat pat ikong isay kata bisay ay nga si hajar tengka te nga sumo bau blehi utip ya kajinglong thli ka jonga utip ya kajinglong kam ga jonga ngampoy berkhat ba itu ikong iras sumo sibun ka ba umen sim jong play ukta hapo jongki ada perkhat mo si hajar kumno dangai ki brum dan kam dan jam shulai put kumtu te de play uba ki kamba ke jong play kilale hagar jing im gerjonga ban play ulakta ya kadonur gerjong I te sungo ban ngila duwai na bata jong itu kong bau play hi un
boble hi un kar khui I bat ya ka kam ka chung I bai mut bat bai thmu ya ban pan yai ha ka dega jaka ka bangi le pe bantu ka sngi te I kong kiri pa ni ong nga ba ngala lengo mo nga ong kumno ngan yo sakatre ngala ong yo ban ro nga ong dayo te sapan wat sakatre lam hang tu jaka ba hatu high court jaka ba disha bangin ya le lang te ban pa ro ong yo sure hang tu bala tap ba kadon te kadon tang ba kadon kata ka jaka ka bangalai ten kata te kam don breu re namar ba ka jinglong jung ki breu ka pher te ngar ngam su tanat re bali hang ta te kum ta ngala shuwa la ar to yo tam nga shong haying ngam tri kam ngam nga shu tri kam be kum tu haying teng teng nga thia teng teng nga tri kam ngala super khat te hadin nang tu is apun sai me na shnong ong ba dom yo kam te wan no shnong wan yarap kam no shnong wan yarap ot ko ba no shnong te nga par nga ong ye ap se nga ong nga yo hi ka kam te nga ong da phila ni ap te nga yo hi ka kam nga ong wadam sungo peri ya kata nga ong ba ikong kiri ro ile ong hapo shi posngi ngan sa yo e ka kam te ngan ap shu ya kata light nang ta te ngan sa par khat bha manga ngan wan sa shnong ne ngan wat la jong kata ka kam te menin ro menin men nga dang phun ikong ngala rai ikong bang ong ba idon kam pisa kata te me nga ong ngala rai kut ban ong shonging brew no ngan wat no ka ying nga bangan shonging brew no ngan mi no nang ne te ngala rai kut kumta te hadin nang tula de phun ikong pat e phun se kong kiri o hinga sinti ka kam kala yo ila yo e phi te wan hing songi in lai kan do I try menta te ngasngu ayo blei nga ong ba te hadin nang tula bu phun I nga phun biang e kong ngai thu ikong ba kam kala iteng ngala yo e ta ka kam ba ikong kiri ong te ngan le ikran shabat I kata ka kam kalong kumno te hadin nang tu lada bu phone ikong ngalek bat ngalek kendua ikong kiri te nang tupat ni ila dap sum te gila le shata ska ba ngemut menetre hapo shaw haying brew te ngasungu ayo blei ba hakata ga jaka ba ila mut ban le bu e ngana du menshwa tang ba de ga jing khanglat ka jong blei ban menta pat ka de ga jing plelat ka jong blei ban kamba ka jong blei ule ha ga jing em ka jonga bat ngas nguthu ba habang wan chane la long kum banga kum bo blei upe pen pe I khmat ke jonga habang ran shnong ka khmat jonga ka long mat la lot ngam yu I ngas ngu ba yai ba perthai ngas suk ha aba sakri bat blei ru ngas suk ha mdon jing te ta ka daw ka long kum ki sliding ba per ha bomdon jing ku slai bomdon jing su khiare kat sak ba ka ka lam sata ka yai te kumta ka jing em ka jonga ro habang wan chane ngasu thu ba ikmat jonga ki pe ba ngayu ilut ye ki baro bat ngamat ru kamba ka jong blei ha ka jing em ka jonga te ka sungu menta ba ka kam ngala yo te na ru ra sai bangan lei ban tre ka kam te ka kerpat ye phi ba phin bu jing dwai lam na ka menta ka jonga ba ngaru ngam ko ar bangan lei shnong namar nga dangalai shnong hoi ngasung shngan haying bad ime ipa tangba lada ngaya chali satai ngami syaki surok sa bangalai jinseng long ngasung long marwei namar ba ki perlok chunga kimdan shu kita ki perlok ki banga ngai e kimdan shu te namar kata ngasutanat pansa shne bangawan shne ba ye kendu e phi shibun kumne ngasung kum shipara hoi ngasung phla ba ye kendu e phi kibro ki bangam itu te ublei upen kendu bat ndani la kendu pat ngisu pat balong kum shipara wala ngimlong shipara hakado henry gilong shipara how try te menta ngasngu ru ba hakado ngasngu kum shipara bat how try ngasu kum shipara te ngasngu e phi shibun ba phi philia ai ban sim la menga ba kumno bangan yo ika kam ya ban tray bangan long ka ba ne how try bat bangan long ru ka ba syakri hok bat im hok ka jing im ka ba ha bat ka ba ti play namar khamtam namar bun sin ha ka jing im samla shibun ka jing e gi mat tang lamat ka jing e gi kloino e ka man thaidin khamtam ha ka jing im ka jonga hi ba chisin bangala amat e ka jing kuslai hangta hi ngasolong tolot no ek ban syakri ru te namar kata ang karpat e phi ba phin bu phin kan maulem e ka jing duai ka jong phi la ha ka por ban mit ne ha ka por ban sigi ne ha ka por ban step te ngai ba philas thu ya ga ke